Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Samla Mawlai Pyllun ka la kren shai ba kan burom ïa ka rai jong ki bahaïing hasem u Bah Cheristerfield Thangkhiew ban ap ïa ka jingtohkit ka judicial inquiry ba la thung da ka sorkar halor ka jingshah siat ïap u nongïalam barim ka HNLC ha ka 13 tarik u Nailar mynta u snem. Haba kylli, u President ka Seng Samla Mawlai Pyllun u la ong ba kane ka mat kam pat jah satia, hynrei ka dang don ha ka jingmut jingpyrkhat ki nong Mawlai bad ki paidbah. Ha kaba u la ïathuh ba na ka liang ka Seng Samla ka la ïakynduh bad ki bahaïing hasem u Bah Cherish, kiba la pynpaw shai ban ap ïa ka jingtohkit, bad na ka liang ka Seng Samla ruh ka la kren shai ban kyrshan ïa kane ka rai jong ka ïing. Jong i Bah Cherish, ïa kane ka mat kane tuh ki, kane ka dang don beit hapoh ka met, hapoh ka mynsiem bad ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah nongshong shnong jong Mawlai bad kumjuh hi jong ka Bri Hynñiewtrep hi baroh kawei. Ngan ïathuh ïa phi haba ïadei bad kane ka case ba ka la don ka jing, ngi la na ka liang ka jong ngi, ngi la don ka jingïakynduh bad ka ïing ka sem jong i Bah Cherish. Te na ka liang jong ka ïing ka sem hi, ngi la ïashai bha bad ka ïing ka sem. Na ka liang Seng Samla Pyllun ngi shu support beit ïa kaei kaba ka ïing ka ïaid lynti haba ïadei bad kane ka case. Te haba ïadei bad kane ka case ngan ïathuh ïa phi, kane ka dang don mynta ha ka judicial inquiry, ka independent judicial inquiry. Te katba ka dang ïaid ka independent judicial inquiry, ngin ym pat lah ban kren ei, ai ba ka inquiry namar ba kane ka long ba na ka liang jong ka ïing ruh ki la ong ba ai ba kane ka inquiry kin pyndep shuwa. Te hadien nangta kin sa ïa peit kaei kaba mih nangta ngin ym tip, tangba long na ka liang jong ka ïing ki la dep ong ba ngin ap ïa ka rai jong kane ka judicial inquiry. Kata ka dei kaba ngi la don ka jingïakynduh bad na ka liang ka jong ngi ruh bad ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ki dei ban shai ïa kane ba ka jingbym, ka jingkynjah noh kam dei ba ka kynjah, hynrei ka dei ba ngi ap ïa ka inquiry. Namar ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ïa ryngkat bad ka ïing. Ngim lah ban bypass ma ngi ïa ka ïing jong ki. Katba ka dang don ha ka judicial inquiry, ka dang ha ka independent inquiry, te ka mut kane kumba na ka ïing ki la kren sha ngi ba ngin ap ïa kane ka judicial inquiry, te ngi ruh ngi ap lang ïa kata.